Ta mentah ke sengi ngadan ni kaban. Aingu biang yo play ubala. Penlang yang ikum ni ko mangilang mangilak ban yo biang ni ke sengi ban. Syakri yo play ban yo biang ban keren ni ke ketin ke jong play syafi. Kadai ke jing ai ke kraw ke bang ken kori kaman ke sengi. Amar kawai pegawai ke sengi ke bo play wai kadai ke jong try. Bat kadai ngi bangin sengu yo play nam ta kani ke sengi ke bang yo. Mentah ke sengi ngan peteng biang mangan keren bun bahai kene ke city ladala lelei nakwa ngan keren habaro kawai kene ke city sige afsas nama lada nila ban keren ni kene bro kawai kan wan rajing shai fi ba pinla ban sengu tho yu ke jingmat jong kene ke city bro kawai ka bo pol tho ya kene ke sengi wat ladangan keren makana ya ka ba ya ki khat ki batang kan diap le singan penkut ini kalau nang ko balai ka bangala kran ke ni voice message ke ban ruspa dai po kan dai ngan kran mentag sngi ya ke voice message ke ba news pa but nagani ko nang ko balai ngala kran adu khat ko ban kong adu khat ko ba khat lai but nila yung pet ya kani ke jing shisha ba kita kadai ba u apsu Paul u da kren shai ba u dei u apostle nagabenta jong ti gentle ti ya kata la pen shai but u pen iru ba u dei mo u ba smooth ho ba u blay u say u hagane ga dispensation lani hagane ga ya jong ke jing ai e ga jong play but apo jong ga jing ai e ga jong play udan ke jing pun pao sepang ke jing mayan ke jong Chris bagai kita ke jing mayan ke jong Chris ke baningkong kedai ke balang ke met ke jong try tak ada ke jing pun pao ke bakodor palat au no brio ke bangi ni syaya ke jing mut jong ke balang ke ba let's say ke basitup ke perthei ke bangi oika ke met ke jong try bat ni snut ho syairu ya ke balang kabadai kini ki balang ki bangi yo i ki bapau kini ki local church bangi o ti ka jing mayan ka ba udan ha po jeng ni ka jing ai a nalor kani udan ru ka jing snot ho ya ka jing long jong ki gentle bakin long ki nong yo pateng ya kita ki jing kular ki ba blay ula kular how Chris Jesus daga gospel ti nubri udan gajing syai ba open syai shengi baro ba kat bakum gajing ai ya ga bala ai ulawan ra ga ni gajing pa ba ni gajing syai baru depan iya do kat no bo play ula buri ga ni na bom jukut baru pen pa menta hakini gi sngi do men sim khot ba ban pentim menta shi gajing sen shar shi ki bor shi ki mo daga balang Syega jaga benang daga balang. Kini ki kentian ki ba jelil, ki kentian ki ba kraw, ki ba nganget kalai rap fi ba bangala keren kat tu hagni ka voice message ka bladap. Te mentag sngi ne pet ye ga khat ka ba khat sound. Daw ladap keren ni ga ni ga jing mayan ga jong kuris. Uso ongkum ne hagal nang ko balai Ephesus ka khat ka ba khat sound. Uong ni ki kentian. Namar kan itu yang pendam lagi khosio hauk pa. Na bala jer ke tengi ki kur baro apneng ba ga khando. Bon ay piget bakum ke jinken reis pa ke buram jau. Ban pen khanye piget ke borda mensim jau hau brio u bespo. Bau Chris shang de jingai e gidono jau pi knang ba bala pensu tian. Bat bala pensang nongri magajing i pinlang gi baklan ban champang lembat gi rukhut baro ke ge jing jalan ke lenter ke jing jeliu ke jing jarang baban tip ye ke jing i ke jong Chris ka ba palat e ge jing tip bakumta anyo pendap pi hadu ke jing dap ublai baro ti hau tau bala ban le khamtam e lalor baro bagi pan laningi perkhat kat bakum gata ke bor ke batrengi Hau ken lang ke buram ke haga balang barau Chris Jesus syega peteng benrio baro hadu ala kerta amen fi gani ke shiti ke bawah supol utho kadai ke shiti ke ba ngalaju ong fi ke ba
koridor ka ba kraw ka ba day kumanga ay kateng mga ni kade ka spa ka bala puri hau Chris ka ba ublay ulapan pau kripang hau no brio yikini jing tho bon tho ne ti fi ngini pet biang ye gani ga khat ga khat sao ka bu ang namar ka ne te nga pendam ya laki khosio hau pa ani ga ktien ka mot habu ang namar ka ni ga habu ang namar ka ni ti nga pendam ka mot namar ka ni ga dao na hapangan tuai khmat choplay ta ga jing mot tuai choplay ko pa uba jer kerta kamat uba tip lot iki bro abneng bagakandau fi u haban duai bahabaw yo kat kata ga jingpun pau kat kato ko bangalapan fi ga nego voice ka ba nrius pa kandai bukundai bat kat kato ga jing mayan ka ba ngingiyo ban bat bangiyo kumki bangai wong namar kata ga dao nga duai nga pendam lagi khosio akamat jauh belau betiplut ia ke benang ke kendau bon le ayu sengap hari ni ngini sedang ngini ke jikai ke bakordor do kata ta ne khat baun ai happy kat bakum kata ke jingken rai spa ke puram jang u baun pen klanye pi bat ke bodom sim jang u au priu besapa ngini keren bahaya kini mtagesni baun ai happy kat bakum kata ke jing kenrai spa ke puram jong u fi ke jing duai jo asupal ke dai ba uji su un ai u blai pa un ai fi kat bakum kata ke jing kenrai spa ke puram jong kamat fi wa asupal wa pendam la ke khos yu sho pa kamat u duai sho blai bo blai un ai ye kata ke jing mo hangi ki gentle ki bala priang jisu ya ga jinken rai spa ga puram jong pia bo da ne kti mo ga jinken rai spa ga puram pia ban smot ho e ga jinken rai spa ga puram ga bomat la da fikin ma ba ga puli nang tai na khmat na ga nang ka ban kong jong gi shi ga sas na du khat ga khat san pio i bo so pal ukren be o ngam wa shu ban duai nam ta jong pia la ga si bo min sim jong play bo play na pio min sim ga jing sta ga jinpen pa shapang jong fi hangir wanga duai bo play un ai pi ga bukum ga jingle spa ka puram jong ka mamut ba ka jing anot ka jong pol haba yo runga da di shi ka jing ai bara bo yo i ka ga jingle spa ka puram ga badana Jesus Christ but ye ka spa ka ba crow ka dana ga jing engineer bangila dana Christ ukwa bo play un da penong ye ka ta ga jing em jong wei pu wei bangai namar kalong le no ladangi ongi long kristan bat ngi shikriyo play ladangi khremyo gani ka jingre spa ka puram ka jong play pet wong kumne baun gani ka jingre spa ka puram baun pen klanye pi bat ka bor daun min sim jo o hau brio busapa gani ka dek way na ki nongrim haga bible ki bangala jukuran la bon sin namar wa sapal ni wang ba on pen climb ye pi bet go borda min sim jo blay ha ubrio ubashapa pi la da fi pet ba ha ge jing tho jo pol ya kani ka ktien kamot kani ka jing kar khubi na pet ba bo so pola bo tho ali stis gi absas ngai idan gi brio ba krani gani wat chi gi we ki riru ni shimmi gani ba gilang ki jingur khu gi ba kan jado ngam da ngai e gani na marka stis gi absas no manin kong ga khat ka ba like on long bala kar khu play u pau jis ku so tra jingi u bala kar khu ngi gi jingur khu ba kan jamel sem baro agi jaga benang ha Chris da pipuli yang ni wang abon ai ka jinken rai ka spa ka buram jong u people on plan people ka bodom man siam how pre wish pa fi ki jinker khu ka bishisha ga jong play yang gi bangai hai ngamlen ba ka dan ka jinker khu ka spa ka po ngamlen ba ka dan ka jinker khu ka liang ka yoga kat
kalian ke kat ke kia kalian ke yeng sam yang ke jing dan jing am ngam len ni kita boleh ke kui tang bakat kum gini ke jing tho jong po lang ni uklem kran ni gini ke jing ke kui gini ke jing ke respa ke buram jong play uklem kran ni gini na ke benta jong ban shuang bai yang ni uklem kran ye ke jing ke kui ke bakan ja pertai gen jado ukuran ni ke jing ke kui ke bakan ja men sim ni mabele wang ba an pen klein ki ba ke bodo men sim how brio bu shapo fi new brio bu shapo ke kwang anda pen shai fi dan ki bubun ki bam sno tho inu brio bu shapo uni ubangi ong utau brio ubari apa ke donot uta ubrio bakan ja men sim fi ikani ke jingkren jo supa ke kren chapang ong bet no yagi brio ki bala kala ka bomot ki bala priang jisu ki bala yo ke jingkha arsen bat ki bala penkha yo tau brio uba supa aga jing im ke jongki kamal no brio udai hapo janggamen sim jongki uni udai brio bakan ja men sim uba lakban ong no yakka jing shakri blay barok away hagani kapatay kabapau shabari kadai tangkat kum ka condition lani ka jinglaw kadang no brio bapo fi lada u brio u bapo jingi ulang u bakhlay ka jinglaw man sim jingi ruga nang bakhlay lada u brio bukan jaman sim u badana po jingi uday u bakhlay fitip ki bro ibo pau shabar kin long bet kumta tela da uni bro ba po jingi utlat ka jinga man sim shabar ko tla daga daw nga ju ong bakani ge de nongrim halor ki nongrim baro be ye jinga man sim ka jonga jo fi kam de shong ka shong be au ni brio ba shapo so si banong ba shibon ba ni di brio ni tangi ge jing kha ka ba shi sem ga ta ga de nei mei pa bat ni long kristan bat ni klem dan satya no brio ba pa ba kan jaman se le je sang ni shakri o blay ni pon kam ni be rengi klem pat dan no brio ba kan jaman se ma pa jo ala rengin pat dan ni ni ngan shu ang no ifi ni klem pat khar se kam dan jing mot ru la da jaba milek na nega purthai kaniga do jingi ga nachaga kaniga nachaga khanda wala chaga do me rei uni brio bukan jaman sem uni wala ber play te ngan chu ong no sakawai de ktien pinom smut ho I elu em ya play baru blame bani e bani kren bat phi namar ka communication la nega ta ga jingi kren kata ga jingi makata ka conversation bangi ong kata ka jingi salak ka jingi flu jingmot ka fellowship ka bangi dan baru blay kam da day bat kini ka intellect la nega nega mind jingi ka jingmot jingi kam da day bat kini ka do jingi gitu ki bangi snow ka do jingi ki shilang tang ka feelings andre ka jingi keren ka jo blay daw mensi mo khot ka day be kat kum uno brio ba pot na ka daw fi ka kani ka banga pule fi nga kwa nga pen shai ba Pidi pinti kenai le dia ba pila khabat bat pila dan yono brio bukan jaman sim ta dawa sa ong pinga dan ke cingkit kle ban hikai ke brio mar nda habala khabat yono brio ba po fi dan kam ke cingkit kle ban na yu ban man yet ikani ke cingkit respa ke buram khanang ban pen khwan yono brio ba po fi ke cingkit respa ke buram khabaran ho Jesus Christ kamat nu brio ba po ndala khai u dan kam ke jingba mo dan kam ke dot dan kam ke jingba ka bakin jaman sim Pihak balong bandan ke jingkit kli, ma pihak bandan ke jingkit kli, yang ni beri apa? Bapin besar, udah ke bapi pulih ke tian ke jauh belai kencaman sim, ban mani belai ke kencaman sim, ban dua ke kencaman sim, banan ke jadi pada mensim kuat, bapin lah ke baniai, agar nanti ke jauh tuai. Fi uni beri apa? Udah ke ke bakrau palat lagi jingim jing. Pida pulia ka Bible ni ki siti ki jangwa su pa baru pitra su tha yo no brio ba po brio ba kan jaman sem bungi ong u inward man lani u inner man haga kti in English
te ngan pen fi ni ko por ba pin snot ho snaba uang kumne ba an pen thlani pi ba ko bo daw mun sim hau brio shpo bau Chris un shong daga jinge agidot no chong kabamut ba adin bala khapat fi bila dan ne brio ba po kan jamin sim fi don yo Jesus Christ bila priang yo Jesus Christ hagadon no tang ba haba pi priang Jesus wali priang daga jingsna kadang kami fi ba pintip bau blay open emingi daga jinge pi hap bantip ye ne bau Chris unshang daga jinge ye kadon no shang daga ba pi de yo snow shang daga jinge ba pi hap ne bau blay open emi fi adin bala khapat fi don yo brio bukan jamin sim po jobi but bau Jesus Christ unshang daga jinge ye po jong pi ba leyu kanang ba bala penso thiet but bala penshang nongrim haga jinge ani ngasu donat pala de kete ngaju kran ni ne le sigi voice message ki bala dab ar lai si na dangam pa ngakran chapang ka jing crow jongani ka jing e chong play fi you on knang ba bala pensu thiet but bala penshang nongrim haga jinge pinong gi bakhlain man champang lem ba ki ru khoi baro ke ga jingjalan ga lantar ga jingjlio ba ga jingjro fi ngayo ni ba kani ka ktien fi anomla ya light na gata malah por bang puli ni dekat namla ya light nangta bakal jidon ke por anom keren jerong ini kalau jidon ke por ka jing im jonga bang puli ni dekat mungkin masa bala rai nga syaga bakan jaman si kada do bang khlem isu ini ke bible rai nga syaga we pa ke perthai ngayo play ngai ketika jingjeliu jong kani ke nyamra jong kani ke khendau peni ngai wei dieng he ba bom dan slash usbar du dieng bala lang gre gum to balang he dieng bala yaw ba bala bon paus nam tamo bleu peni ngai ke bajeliu spo ulong kum no dieng ada bo bleu peni ngai dah speed bagi thiet jong kinam jeliu bahasa po pat nang bot e kita gaji kita ngam ti mat de ki spa phut po magini ki thiet ki par kum gip sen kum to rong pet chikndau kum to ben ki ngam ki bon magini ki thiet no di kum ki wat ke bat ngarung e bot lang e kita gaji nang ki wat de ki lap yo we mau siang ba siapa jangan nyamra ba he ba bopelot ki kelan yo tau mau siang perot saudang bagi kita ki kelan bet sebab baru bleu pani biang ngai sejero usapan sot hu ngai gini ketien ba jinglang men siam baro kadai tangkat kum kejing sut hiet jingi siapa kebejeliu bat ban ngam jeliu gi thiet chini hau ni mau siang ubala u Jesus Christ bat ngasotana bau ni mau siang kathoro ye ka nongrim jong ka jing e ka jong play nama ka jing e ka bashisha yo play ka dan hau Jesus Christ nono bri u sham shisha yo Jesus u sham ka jing e jong play begini kita ki kelan ni mau siang ngasa sungtho na ka tu jing pen pao mam ju klen chiu i kata sungtho na tu jing pen pao plan ka jing shek di play kam shong plan ha ka ka bangile shabar ka shong agani ka bangilong apo pat kat no ngi ngam chleo ngi suthi chipo ha ka jing in ka jong Chris
Kani kadai ke ba laban ong no laslam atarai ke priu kim da kham krem ni kani nengam tip la fitu snow hai nagaliang jonga hi kani kadai ke nong rim jonga ka ba ngam ju yang ha ka wipat agani ba namar ka ong ni ha bala pen so thiet bala pen shong nong rim hagajing e ni hapan suthiet haba ong suthiet lamot ni hapan yai ngam jilio malagas ni pan lap iya kani nong rim kum begitu githiet ki lap yo maus yang ngirungi de ban lap bat beginom de ban shupendai ringi de banda kelain banda keduk banda mabanda batrai banda yang anta balum dan balang penki bat kata kadai ke nong rim jong ke jing iet ke jong play nga krani kani daga ba nga snot ho ba play kwa piang yang ngabe de fi angin perkhat thamai kani pet baha bakal jing shikri play wat pensut hier de de aganiam oleh pensut hier de de haki priyo oleh pensut hier de de haki doctrine oleh pensut hier de de haki ege popile ban pensut hier yala de kamat ban ngam jelio yala de baru play kadai bet haki nong rim jong jing iet ke jong play fi hangta fi sesut ho bau ong kumne knan ba bala pensut hier bala pensong nong rim ke jing iet Pinong ki baklan ban champagne lambat ki riu khot baro ke ge jingjalan kalenter ke jingjaliu bal ke jingjrong ban tip ye ge jing et ke jong kuris ke bapalat e ke jing tip bakum ta ni open dab fi shadow ke jing dab ublai baro minum de kerke an pen kut ang ni nak kadang kwa ngan dakran chai ni fi ndala pen su thiet bala pen shaw nong rim ga jing et ke jong play wa apsopol ang ngin long ki baklan klan ye ngin long ki baklan ban champagne lambat ki riu khoi fi ya katanga kwa bangan pen chai pleng ngalap baka kerdan shakri play kam shong hagi jing ai jong play kekerdan shakri play kam shong ru wat hagatai ka tang hagatai ge jing pen sle lani ge jing ai kekerdan shakri play kam le shong e kat nu ngi la ban le shabar ngalap ba kekerdan shakri play ge dai kat nu ngi sut hiet hagani ge jing it jong play na mar play nda habangi ngam jili wa ge jing it jong play ka jing snot ho jingi kaya rangkat bat kitu ki riu khoi ki ba man shwa fi balai ke soal hangne bangin long ki baklan ban champagne lama ki riu khoi baro ke ge jingjalan ke lenter ke jingjaliu ke jingjrong fi ke ni ke tien kamot ba baro ki riu khoi ki jong ublai ong hakerta jong ki apostle ma baro kan arngot like no Judas. The pet man and all the apostles ki way de ki priu jong play na ko essentially ki riu khoi jong try ki ba kraw balai ba ki la ban yang balai ba ki la ban yele persha ye ki pressure ye ki jing jar ye ki jing penchitom ben ye ki jing penyap ye ki jing kortet mo ki bala palat ki bangem la ban perkat and ka e ka ba pla ki ba ki la ban sha ki playing ngalam babaro kini ki de ki bala ngam jelio bat ki bala shong pen shong nong rim milang jong jing ha ka jing it ku jong blai ubrio bala mat shishai ga jing it jong blai shang nong fi usnot ho ye ga jing jelio usnot ho ye ga jing jalan ye ga lenter ba de ga jing jong jing it jong blai nda usnot ho ye ga jing it jong blai kumta utu brio de bala ban shania utu periode bala ban yang ado bakut utu periode ubanum pinum la pen kolonial
Ulang kum tu diang ubawat ladas baru shop sngil yong kamet. Unum kala malaga season undal be uniang be nama balai ki thiet jong tu diang ki dana kanong rem ka badai. Fi ka jinglang men siam jengi wat pe tangi ki jing ai wat pe tangi ki jing a wat la ka ta ka de ka badan kam mangi de ban tip mo ba de ble ba ai la lo ai tam de ka badan kam tang ba wat le thau ye ka jinglang men siam tang ki jing ai thau ye ka jinglang men siam ka jing e job lai dengan ong fi ka balang balance ne ka fi ngan ong ye ri ktin yo pim so tho na mga sha yo snow ki priu ki ba ong kum ne kai ka ba kham don kam ki so jong men siam ne ki jing a jong men siam ka bor jong play ne ka jing ye jong play ong na kum ta fi nga kwa nga ong fi Filipino balance nga nong pen ram fi ubriu ubayo ye ki jing ai no play de bo play shan ya hu kaman uban ka jing ye you play num ai ubriu bo mla ban shan ya mana ba ai tu ka jing ai la nam de play fi kum no play ai ka bor la do no ubriu mlong bala ban shan ya takada nga kwa ba na pen biang ba ai ni ba nga kren ba pinom nyobeng ba bin shom be de tam ba don ki so jom sim bo ko don udon gen ki so andre umle ye pan dan jing ai shubum da udon ki so ba yalap dan jing ai kren rumla le ke rumla ten nyali sengum no ni shong tang kita ki so jom sim tarai gala ban long ta kamla ban long ta welik mut baklai ne na sayo snow ki priyo ki don priyo bo David tang ka jing duai ngaling pangai pa ka jing duai ngapen ki i ka jing sang bro ko tang ka jing duai repetir nam da ba fitwai ka jing duai ka pen me i ka jing shikri ka pen me i ka brig bring jing ai ki babon ki bala ban ne e nam tau Chris ti wali nyo ben ni ki tu ki bala ban yalap bala ban kren ki bala ban ni kai bi ong ba tang ka ni ka jing duai ka badan kam tang ka ni ka badan kam sala ka ni ka dan kam ti ina nai le yalap shitwai be ni la biang fi play umlong kom ta ude play ubu i nong rem ka jing duai ga nong rem but ka jing duai ka pen kai shibon ki jing shikri ka jing e jong play ga nong rem tang ba ki bri ga dan po ka jing en ki deiru ki bala ban yang na ka bentau Jesus ki ban yang ni ban yalap ki ban perta da ga bor ki ban compromise ki ban tiang ban kran bai na mar ki la sham ki jing ki ni ya bi khmar pren ki jing e bar ki slot kho e ki jing jili ki jing jrong ki lentar ki jing jalan mo jong ki jing e jo play bar ka ta ka de ki jing lo man sim ga ba jrong ba nga kwa ga ne ba nan da pen shai fi nga kwa ba kan da rung shi fi ba bi no pen shau no rem e ki jing im jo fi ki re ha ki ne ki jing e mar ka ni ki ba dan ka bi wong ban tip ye ga jing e tu Chris ka ba palat e ga jing tip ba kum ta ni open da pi se yu ga jing da jo play bar khamat ka de ga jing e jong Chris ka de ga ni ga jing e ga jong play ka ba palat e ga jing tip bar pi ga ni ga ban tip e ga jing e jo play ga de ga jing tip ka ba kraw ba e ga ni ga jing e jong play snap ba mo ni wong ba ni open da ye pi se ga jing da ka jong play bar ka ni ga mat nda ha ba ga jing e jong play kam da na ga jata la da piklam yang ka nong rim jong jing e pidang thli la da piklam pat dan ga jing e jong play pidang suda ka ba pendap ye ga jing shikri she ga jing dap jong play parok dai ga jing e jong play ta da no petra su bakla kat no jisu le wa para bulit wa to no Yohanes ma Yohanes kal no ba foi pilap adiem bola lai khoi ga leng pi ma udang letwa piang iki bat udang le ka kamba iki kingat iki do kha nang ta den de lawan ai ba mi kin de le ba mi kin ma ku li petra slice ku sima no kon jo jona me e jenga hi petra su ba nda ka ba lice ya balai o chi su ku li me e jenga u ong baro lice sai gilang berat api gilang berat balai uli ong ga kecil kadang kadai bau chi su menta usot bau petrus warna da udan jing bakla hari udan ke jing iet ke bechili yo play bar no breu baniang ban de yang shisha pi hanta fi yo i bau petrus da yang udan ke jing ai no play we alap ma udan ke jing iet jo play shaniau wa ai ke jing ai
Ayu ko bor jong minsim bar bu yalap lai jar ki kelama man shubo la petu su don tang kata ka jing I jong play bar don tang kata ka bor bu klem yalap le no na kata ka daw ko nga nong fi ni ka bor fi ka jing I play ka de nong rem ar ka de ka jing I ka ba yalap I brio bikin laban syakri ba ayu to tenga ko bangan shu ong fi ba ba pinkut I ni ka jing duai I ni ka jing kren jong di hau tau bala panne khamtam nalwal baro pengipan bat perkan kat bakum kita ke bor ke basturai ini beri glad di kita hau tau bala panne khamtam nalwal baro pengipan lani ke bengi perkan oh ke bengi lawan pan ke bengi lawan perkan di bala panne khamtam ane kita udah orang kan kat bakum kita ke bor ke basturai ini maka long connected kan Uduai pun player penpal tu ke bor ke batrai ni. Abang ina dan hau kuris. Na kata ke dau. Nilong mangi. Kita ke workmanship. Kita ke jing tray. Kita play. Abo play penpal siya ni ke pertai. Tingin ni iya ni ke spa. Ke bakraw. Ke badanau Jesus Christ. Pat na kuat fin sa pulih biang ikan ni ke lenang. Pinyo ikanan ke ike ke bakraw. Ito ngini tuai babi. Ko panga ay ngo imenam tag ni gapor. Kabama ay biang hangi bangin la pania. Piliw jimot daga ni kaktiyan. Panganget kalang kaljingkar kuya ipopon. Tranga ay lut siya may kapuram. Kartang gajong Jisu ni tuai. Amen banda. Amen. Tako bless you. Puano blame kar kuya fi.